Kublai pi barong i priang sngobai pi syakatup kubor mentah ke janmit pada syua bangin pai syaki kubor ki babnya ngin ya pet syuai ki mat bakongsan. Hakaman ki bat kentu menteri rang badu keri ya ki nong syong shnong bakin taulat bat nok senyang ban penlong ya ke India ka bakut basuba da ka babujli ya ki pla plastik da ki pla jan. Ladap ban penbiang lut na dong syadong na kebentar ki election syaka yeng darbar tauan ke jela Nagaland ban Meghalaya la syai KHASI. Poi ki nong tray ban penyat ya ki election syaki jaka tap vote ni polling station minta ke janmit ha Meghalaya. Bat ladap ban penbiang na dong syadong ya ki jingdon kam ha ke kamsing polling station ke pelong ke polling station ke bajngai tam bat ke bamlat ke liha Meghalaya. Ki kubor ki babnya u menteri rang badu keri ula kentu ya ki briu baki dai ban taulat bat no senyang ban penlong ya ke India ke bakhut da ke babujli no ya ki pla plastik da ki pla jan. Menteri rang badu keri haba ajingkran ha ka program man ki bat ha ka sin bakhandai pupra ha All India Radio ulaong baka Swachh Bharat Abhiyan kala penkala ya ke jingmut jong ka jingeshim menta jong ki breu ha keri. Ulaklet gran halor ke jingera patba syapang ke jingkhut jing suba balale de ki samla ha Haryana ha ka wei ke shnong ka balatip kum ka dul hedi. Umodi ulapan pau ya ke jing sngow hun bakini ki samla kilala ban penkhut de ki ton ki jabo na keleng ki benta jong kasor. Ulaong baka ways to health ne na jabo syakaspa kadai ka phang badon kam jong ka Swachh Bharat Abhiyan. जयंती यानी एकता दिवस के अवसर पर मन की बात में हमने 3 कॉम्पिटिशन्स की बात की थी। ये प्रतियोगिताएं देशभक्ति पर गीत, लोरी और रंगोली इससे जुड़ी थी। मुझे ये बताते हुए खुशी है देश भर के 700 से अधिक जिलों के 5 लाख से अधिक लोगों ने बढ़ चढ़ करके इसमें हिस्सा लिया है। बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी ने इसमें बढ़ चढ़कर भागीदारी की और 20 से अधिक भाषाओं में अपनी एंट्रीज भेजी है। इन कॉम्पिटिशन्स में भाग लेने वाले सभी प्रतिभागियों को मेरी ओर से बहुत-बहुत बधाई है। Lale ya ki jing penbit penbiang bajanai na kebenta ke election syaka yeng dorbar tauan ke jela Nagaland bat Meghalaya la syai KHASI. Ha Nagaland la dap ban penbiang ya baro ki jingdon kam na kebenta ke jingyat bet ke jing tap vote ha ke jela la syai KHASI. Ki kinhon jong ki nong tray ki badai ban penyat ya ke jing tap vote ringkat ki tiar kitar ki lami ban let ki jaka tap vote. Hadu shispa prapulai ngot ki kertong ki banyakun ha ke election mentah ha kenti ha jela Meghalaya way polling officer ula klat no nakadaw ka jingkala ka kali basyong da kenhon ki nong tray ki ban penyat ya ke election kat ba ki dangdon halenti ban let ka jaka tap vote. Kani ka jingja kala ja hinnen ka met ha ka shnong pota mati kat ba kani ka kenhon kadang let Shajangra para polling station hapo jong ka Tikri Killa constituency ha West Garo Hills district. Ki kinhon jong ki nong penyat ya ke election kilami ban let syaki polling station ki bakham jenjar ban poi. Mentaka kenti don hadu laispa rep kondai ngot ki kertong ki banya kun kenthop ya lai pun rem ngot ki kenthai na ka benta ki san kondai teli ki assembly constituency ha ka jilla. Ki kinhon jong ki nong tray ban penyat ya ke jing tap vote kin poi syaki polling station menta ka janmit. U Deputy Commissioner ka East KHASI Hills u SC Sadhu menta ka sngi u laong baha East KHASI Hills District kendai punyo teli ki polling station ki long ki bakham don jingma bat san teli ki weipat ki bakham syongs ir. Ban pet benya ya kum kini ki polling station ki bor penyat district ki lapha hadu nyaw perton ki pulit ka Central Armed Police Force. Shushu ki bor penyat district kala penbiang ya kilat pahara ba perking baro shisngi linter. Labu ru ya ka kenhon jong ka static surveillance team flying squad na ka benta ban kampen perking ya ka jing pahara
nado ka portman step las dang ka jingmi jong ki kenhon ki bapenya ya ke election nakabenta ki lai hajar south park khat khandai tli ki polling station jong ki sanpu khandai tli ki assembly constituency ka jing tap vote kan sedang hakapor nyo baje men step but could no hakapor sa baje janme la shai kasngi hakaba atway lak ngut ki nong tap vote kin lej ban tap ya ki vote 5 polling stations have been deployed, and today the remaining polling stations are going to the respective polling stations, and by today evening all polling stations would be reaching the respective polling stations. And in terms of preparedness for vulnerable and critical polling stations, additional CAPF have been deployed. In addition to this one, all these polling stations are webcasted, and micro observers are also being deployed in the areas where we anticipate where we have identified as vulnerable and critical polling stations. Sub-Divisional Officer Civil Amlaran West Jaintia Hills Jacqueline Kharpuri ilapentip bakatnat jong ke Election Commission kakwa babaro ki bayo ban tap vote baki day ban pendep yaka hok tap vote jong ki da ka balet tap vote. Sure ila ong baka kamsing ka day ka polling station ka badan lai pusan ngut ki nong tap vote. Ila yathu ru baka kenhon bapenya yak election kila poy sya kamsing hinnen kasngi. Ka nyaw pra kamsing polling station kadai ke jaka ka bajngai tam bat ka bampat lat kali ha Meghalaya bat ban let sya katay ke jaka don kam ban syong da kaling. Kani ke jaka kadai ka bampat don lat bat ki nong syong snong ki syutang da ka solar. Kani ka snong ka don ar pulai yeng bat don tang lai pusan ngut ki nong tap vote ar pongut ki shenrang bat khat san ngut ki kenthai. Tang la poi hakar kana ka snong ba nginam la suban ya de kali man poi sha kamsing ngin ha ban shim de galing ya ba ngin poi sha ka police station jangi ha ka nyepu pra kamsing police station ka lenti bang ya ka kam sniu mulmla kum tangi kam slim man poi te kum ka polling party nam ta jang ka police station 78 lembat kini ki police personnel ki special force biwan lang mat ngin ha ban jam ya kani ka wa mentudu man poisha kamsing sakumba 100 km ai ta jang kani ka duty jengi kum ki polling officers man ya baik election procedure nam ta jang neusnam acha akulai How West Jaintia Hills District don hado laispa an reutli ki jaka tap vote neki polling station. Habaynu jor bak election jong kasnam ar hajar khat pra haka district don tang arspa nyopulai tli ki polling station. Karkum ki jingtip balayo na district election officer hadu hennen kasngi hinyo photeli ki kinhon bapenya ya ka jingtap vote kilami ban let chala ki jong ki polling station bat menta kasngi kat hadu batho ya ka ni ka khubor sakumba arspa live on reuteli ki kinhon kilami ban let shaki polling station. Habakren baka Didi News DEO batlang Solia ila ong babaro ki polling station kila don ya ki pulit pahara ki badai nakasorkar jela bat nakasorkar pedeng bat lakentu ya ki pat nong song snong bakinwan mantep ya ki vote jongki namar kadai ko hok jongki. Normal polling stations ki vote ki diam kalau sebagai management itu mulai critical but vulnerable polling stations ki dalam ki CAPF Central Armed Police Force but ki state police the new update yang melakukan tentang situation ni access by deployment but as of now everything is under control and everything is well covered. Ka Sinod College Shillong kalapun ko buram ya isuo risaiba lalu ibalong idukot jong ka NCC cadet na Sinod College hadin belayo ban pediang ya ka khusnam kum best commander ha ka All India PM rally ar hajar apulai New Delhi but yo ru ya khusnam Guard of Honor commander. Habakren ha ka jingyalang kum ukongsan Dr. BDR Tiwari Commissioner but Secretary ka Education ulapan pau ya ki jingyaro syabaro ki nohikai ka college ki bala ban penpau nam ya kani ka jaka puli. Utiwari ula ongru ba ublay traikenrat ula kerku kerpang ya ki nong song snong ka jela de ki sap ki pong ha ki benta ba per. Ulaong ba ukwa banlong kum kibriu ka jela ki badon ka mon ka baskem bat ka mon mantre shitom. Commanding Officer Colonel Gunpa Sangwan jong ka 2nd Meghalaya Battalion NCC
ula ong ba ka jingyok pediang ya ka ni ka kusnam ka long ka bukong san bha bat isuo risai ba lalu ila le ting ban yo ya ka ni ka kusnam bat minta ila yo pediang shisha ya ka minta pat ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ka jingshit ka long 4.r degree Celsius bat ka jingkriat ka long 10.1 degree Celsius ka jing singam ka haw ka long arpun reo na ka shispa min step bat lai pukandai na ka shispa janmit kandon ka jing hap slap ba malu mala habun ki jaka ha shwa bangin pinkut no ngi pinkan mawi pi ba ya ka ni ka kubor na lor ka ba POE ha ki television pila ru ban pet live ha ka YouTube channel jong ka Didi News Shillong na ka benta ki kubor ba man la ka sngi pila ru ban pet ya ka kubor jong ka Didi News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter Shwaban poi sya ka bakut jong ka thup kubor ngin ya pet biang sa shisian ya kimat bakongsan. Ha ka man ki bat kintu umintri rang ba du keri ya ki nong shong shnong bakin thaulat bat no senyang ban penlong ya ki India ka bakut basuba da ka bubujili ya ki pla plastik da ki pla jan. Ladap ban penbiang lut na dong shadong na kabenta ki election sya ka yeng dor bar thawan ke jilla Nagaland ban Meghalaya la shai ka sngi. Poi ki nong trai ban penyat ya ki election sya ki jaka tap vote ne polling station minta ka janmit ha Meghalaya. Bat ladap an penbiang na dong shadong ki jingdan kam ha ka kam sing polling station ka balong ka polling station ka bajngai tam bat ka bamlat kali ha Meghalaya. Ka Meghalaya kan jit ya ki nong mi khmat sya ka yeng dorbar thawan ka jilla ha ka arpnyo tarik rimpang. Kumta na kaliang ka Dudarshan Kendra Shillong ngi kintu ya baro ki nong pet bakin pindan kam hok ya ka hok thep vote jongki bat ban rakhe kho ya ka jingsin shar pat ba. Te paralok katung ila poi sya ka bakut jong ka thup kubor jongi menta ka janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro. Munni, where are you? Munni! They built their house with